da ka mynsiem jong ka jingjaw mat, da ka mynsiem jong ka jingkmen, bad nga da ïam ruh ha khmat jong ka sorkar kaba synshar mynta ba ka dei ban ai noh ïa ngi kumba Bah Prestone Tynsong u la kular naduh ki por ba wan ban kren ha ka election, un ai ka police department ban ai ka jingkyrshan ïa ngi kiba don hangne. Haba ngi phai ban ngi pyrkhat ïa ki jingeh kiba ïakynduh man ka por, nga jaw la ki ummat haba nga phai ïa ki para doh para snam. Saw ngut ki mynsiem ha u snem 2010 ki la duh ei na ka bynta ka jingïakhih jong ngi ïa kane ka dong bad kane ka thaiñ. Kumjuh ruh ha kane ka snem kaba la dep, kumba ngi la ïohi shibun ki para longkmie ki jong ngi ki la shah bom shah shoh ha u lathi jong u Assam. Ngam lah ban khlem da jaw la ki ummat haba nga ïohi ïa ki para longkmie, ngam lah ban khlem da jaw ki ummat haba nga ïohi ïa ki para doh para snam ki jong nga. Haba ngi shah leh beit ha une u mynder mynnin ruh, ngi la ïohi hi da la ki jong ki khmat katba ngi ngi dang don ha lyngkha, ngi dang don per. La wan u Assam, u la wan ban knieh jubor, u la wan ban kam trai ïa kato ka kper ka jong ngi. U la ong ïa ngi ba ngi dei ban phet noh na kato ka jaka. Kumta ma nga hi da ka jingbitar nga la ong ïa ki, balei ba phi shu wan leh trai, phi shu wan kam trai ïa kane ka kper ka jong ngi? Ngim dei ban ai. La ka long ba ngan ïap noh ïa lade ha kato ka kper ruh, ka shong ka hok ïa nga. Da ka jingsngewkhia nga la kren ruh bad ki bor jong sorkar, nga la ïakynduh mynne bad kine ki police department, ki la ong ïa ngi ba ngi dei ban sngewskhem, ba ngi dei ban ïeng, ban ïaleh, ban ïada ïa la ka jong ka kper. Kumta nga ruh ha ka jingsngew Khristan ka jong nga nyngkong nga ainguh ïa U Blei bad nga la kren ha kata ka por ba hooid, kumba ki khun Israel naduh kaba sdang haba ki Ka jinglong jingman ha Langpih ka la nang sniew shi nang ïai sniew katba nang mih ki sngi ki por, ha kaba ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ kim ju ïoh lad shuh ban shong suk shong saiñ kumba ka long ha kiwei pat ki nongshong shnong ha kiwei pat ki thaiñ. Hynrei katba nang tyllun ki sngi katta ki nang mad jingeh kawei halor kawei khlem shongthait. Haba phai shaphang katei ka bynta, ym lah ban len ba baroh la tip ba ju ïohsngew ba katei ka thaiñ ka dei kawei na ki jaka kaba ju mad ïa ka jingïakajia pud jan man la u snem, ha kaba na ka liang jong ki pulit Assam ki ju wan ban pyrshang ban klun jaka bad thombor ruh khlem da kheiñ wat ki longkmie. Hynrei u paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ tang kumba katto katne por mar shu ïoh shongthait malu mala ki ju mad ïa ki jingeh kawei hadien kawei pat. मत करो। मत करो। मत करो। मत करो। चुप। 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 हल्ला मत करो। My officer will not do anything. If you are restrained, then we have to act. My land, this is Assam's land. This is our land. That government will, because this, we have our land papers. You don't know. Okay, okay. I know this is my land because I have land papers. Okay, you said that your land. This is, I said that my land. Then go to your land. You said that you stay away from us. We will stay away from you. Why no? This is my land, so we will stay here only. Don't create ruckus here. According to you. Don't create ruckus here. Simple. Yesterday also. Okay, okay. According to you, this is your land. According to us, this is our land. No, you stay there. No, you stay there. We will stay here. No, you stay there. We didn't come. We didn't come. You didn't come. You were there. You were there. You didn't come here. We were here only. Don't. You were there. You came here. You came. Ki pulit na ka jylla Assam mynta ka sngi ki la hiar biang na ka shnong Psiar, West Jaintia Hills District, bad kane ka jingkyntur ki pulit Assam ka la sdang naduh ka por 9:30 bad 10 baje mynstep, da kaba pynthut ïa ki paidbah ha katei ka shnong. Na kane ka jingleh ki pulit Assam ka la pynlong ïa ki nongshong shnong ban shong ha ka jingsyier, namar ki la shu beh naphang ïa ki briew na katei ka jaka, bad wat ki khynnah skul ruh ki la phet ruma na ka